Sosial pangai kumlei nam tu jompi borok iman para bagi jonga baju sotna unpai kini channel ke jingilan ti beneng way to heaven ublai ke jing suk nya bun kurku ko do ya ke jim ke jompi ublai nang yo ban ai bo de pi ngang iskam pinang yai klan pinang yai san pinang yai kiu ke jilong muslim borobor ba pinang la kan ban ai ke buram ban jiro shoblai ba pinang la ban shakri an pesno bha yala de khmat ke jong blai ban ga duai lu ba kalong ying jompi ke family ke jompi kanang klan pinang kiu pinang roy ke jing ya dei ke jompi bat blai pinang roy ke jing lo mensin bat ngidan kam ya ke clean ke jong blai borobor man ka pol man ka kliman ngidan kam ke clean ke jong blai kumbang ngidan kam ya ka bam nam ta kan ke mat ke jing kum ta ngidan kam ya ke clean ke jong blai nam ta ka mensin mu ni ba nam ka mensin mu jong yu kalong ke ba sat ke ba klan bat kham tam le ba kumno bagi photo bagi ba kamon ke jong blai kran nak da jonga jopi te kumta hakani ke step menta ada rekan lemat nga ka clean ke jong blai banya stam hakani ke pom ta nakam da jopi iwe ko ki para bija ka balong ke jinggun tu ka balong ke jing hikai ba ka balong lu kum ke jing sneng ke jing kraw na ka clean ke jong blai ka bangi dan kam borobol ya ka jing sneng ke jing kraw na ka clean ke jong blai ba khnang ma kumno gen ka ba ngin la ban pen bai ala jong ka jim ke jongi ha ke jing dei ke jing bat oblai bat kham tam nei ka ba kumno bangin la ban sotho ba bangin la ban itho ya kita ke jing rempa ke jong baman ba wan ban pun chai ya ke jim ke jonga ke jong wan ban thambo de ke jim jonga jopi ni dan kam ya ka clean ke nam tang ka clean ke jong blai ka bala ban hikai yang ai pi ba tang ka clean ke jong blai ka bala ru ban pen i yang ai pi ba kumno ngi dan kam ban le kumno ngi dan kam ban yakun mat kita ke men sem baman ba kita ke jing yele ke bangi kumno jim ke jongi ya ha ni ke step menta nya bale mat ngana ka kitab sam na ka ba sispa khat khandai khat ka ba khandai te ni ne pa hadu ka khat ka ba khan riu ni pa tang ni ya bi jai ni pule be kan ni ka clean job le kana ba nyo ya ka jingmut ka ba jille jo ka clean job nyo ya ka jingmut ka jing ya tan rai jong ka clean ke job le kana ba ngi so thu ba ni lang la ban san ha ka ji em ka jing ka clean job le ka ong ne ka ni ka dei ka tho na ka heading la tho ba ka ba ko ngo ya ki an ki jong trai ka bu mut ka ni ka dei ka kren chang kum no bangin ko ngo ya ki an ki jong ta kum no bangan ko ngo ya ka an ya ki an ki jong blai ha ka jim ka jonga to ka khat ki ba khandai ka ong la da kum no usomla on pin khoj ya la ka lenti da ka ba ule sumar kat ba kum ka clean ke jong pe ka ni ka kren ba kum no usomla on suma ya la ka lenti da ka ba ule sumar ya ka clean ke jong me kumno usamla on pin khoi la jok lenti nama haka jingat lenti hi kani kam thau ngam kan tang nam ke samla ngam kan tang nam tang ngakla la ya bara kolum kumno haka jing ya lenti ke jingi bangin pin khoi ya kan ya la jok jingat lenti ke jingi nama haka jingat lenti ke jingi ki brio ni kundo shibun ki jing bam khoi shibun ki jing tinget shibun ki jing bam dei ke kum kamon ke jong blai ni kundo ki brio ni kundo ki kam ni kundo ka ktien ni kundo ki ki bono ki jing bam khoi kumno ngin pin khoi pat ya la jok jingat lenti ke jongi kham tam lai kum ki khon ki jong blai ka don kam ke ka ktien jong blai ka kum no usum la on pin khoi ya la jong jingat lenti ke jongu dakba ule suma dakba usuma ya ka ktien ke jong me ka mo da ka ktien ke jong blai ken ni dan ka mal suma ka ktien ke ha ba ngi ri kun dong ka ktien ke jong blai ni suma ka ktien ke jong blai ni le ka ktien ke jong blai ka ktien ke jong blai ka hikai hi ken kum no ban pin khoi ya la jong ka jingat lenti ke jongi na mar pi ka ktien ke jong blai ka don ka bor ka ktien jong blai ka ding ka ban thang ma ya kita ki nyut ya kita ki sya ki ba ka ki ba penduit ya ka jing em ke jong pi ke jingat lenti ke ka ktien ke jong blai ka wat nam wan mai do khat baro ya kita ki ba wet ya ka jing em ke jong pi ba ka ktien ke jong blai ong ka ktien ke jong blai ka dei ude ternam ba bom ya kita ki mau siang ki ba penduit jen ya kita ki ba ka jing em ke jong pi te nak na baro bor sim ya ka ktien ke jong wat pendan kam ka ktien jong blai ha ka jing em ke jong pi knang ba pin la ban pin khoi ya la ka jingat lenti ke jong pi ka lang ka ba khoi kham tam ha khwa jong blai wat ha jong ki breru ka lang ka ba khoi ha bangi yan gat kum ka ktien ke jong blai ka khot ka ba spo ko ang na dala ka donot baro ngalawat ya me
wan ai bangan sakma na ki hukum ko pe daga dalaga donot ka bangan dalaga donot ka waj me ai wan ai bangan sakma na ki hukum ko pe kabumun ai bangan bat ka hukum na ai ngan ya ka hukum ko pe ai ngan sumal ka hukum pe ai ngan ya senda ka hukum ko pe dalaga donot ngala waj me naga kitab Jeremia kalau nak khatlai kalau nak artlai kan khatlai ka ong no ublai ong lingba Jeremia ong ba lalu piwat yang ada donut borok pinsiam angka tin ke jomble kau ini dan kamban wajib utrai dalam donut borok baknang bagi nam sakamano lagi hukum ke jong utrai ladang kita susah kemana ke hukum ke jong utrai lagi aklat ke hukum ke jomble kebun hangta pan lawan sapawi ke hukum berkata-kata ke hukum ke jong ubaman ka hukum ko jong ubaman ka ba kan sensia ka jim jong api kan nyalam bakla iya ka jim ka jong api tin nak ta tawan ai bangin kelat ka hukum ko jong ble itu ka mal sumar borobo nama habangi but niya ka tim ka hukum ko jong ble nginum sakma sana suna ene ngin ya ha galenti ke badai amen to ka khot ke ba khatwai ka ong kum no ka ngalari khop ya ka tien jong me hala ka donut khna bangan le pop ya me pe kani ka don kam ha kham tam le nam ta jong pi ki somla nam ta jong pi ki long pa kani ka don kam ngalari khop ya la ka tien ke jong me hala ka donut balai ka don kam ri ka donut aya ka tien ke jong me nam ka tien ke jong le kadai ka jing hikai ka jing muta kadai ka jing ma mi ka jing muta ka tien ke jong le ka batai yang ka tien jong le ka pun i hanga ka tien ke jong le ka pun shakti nga bangan le pop iya ublai haba ka dan ya ka tin ke jong blai ngamla le pop dalai leiru haba pi dan pi ri kha ka tin ke jong blai pi sumari ka tin ke jong blai ko ki para bi cha pi namla le pop kata de ka tin jong blai ka kon ka ong kum no ngala ri kha ya ka tin jong me hala ka donut khna bangan nom le pop iya me ngala ri kha mi dan ka mon ri ka tin ke jong te ka jingkli ka banga pa no ha ka ni ga step unta ha to pi ri ne me ka tin ke jong blai ha ka ji im ke jong pi Pisumar ne ki an ki jong pi ya ne ki an ki jong pi sumar ne ki hukum ki jong ha ki im ki jong pi ne ko ki para bi e jonga la la nim da ki ktien ki jong blai nim yai ne ka ktien ki jong blai u blai nom la ban yai ne ko jongi u jisu ong na gospel jong yones na ba khasan ka ba nyol tetan ong gum no ong ba la da ka ktien ki jonga ka yai ne ha pi ngaru kan yai ne pi lada ka tin ki tengah kaya ni api ngaru kan jai ni api kemudian lada manga hanga kamdan ka tin ki jong play lada ngam jai ni ka tin ki jong play utrai undum la ban jai ni ha ka ji em bojong balada haba utrai jai ni ka ji em ka tin jong play ka jai ni ka ji ke ka banga pana no utrai katakan long ang ka tin jong play uji su kula ke ka ba pipa katakan long tengidan kam ban jai ni ka tin ki jong play ko ki para khnang banginom le pop ya ublai bat kau ingat orang yang pergi ke para bicara ngiran kaman shopting ya ublai yo ngile pop yo wanum shopting haba pila le pop wanum shopting haba pila le pop kidan kaman wan sha ublai benar try maaf yang ngala kom le pop ngala le bakala ngala sakma na kalenti gitu maaf yang hendai ki bon ki para pat haba kila le pop ki phet jinga na ublai jangan bakin wan sha ublai ban yo ki jing maaf ban yo ya ki jing banyo ek solution makum no hanle ki phet jingai kan ba kam dei kam ta ko ki problem shopping ya ublai yo pile pop le what shopping yo ublai haba pila le pop one show ublai ke haba so pi so to ba pila le pop one show try pan ma na ublai pun demila di borwa khwa jo ublai but one ublai pop chu suma le ka clean ge jo ublai no ka clean jo ublai kan hikai pi kan kum no ba fidan kam ban im exactly kan kum ka ba dei ka mon ge jo ublai amen to kan khat ba khat a ko kum no atrai melong ya uba la kurku to hikai yanga ya ki an jome atrai belong ulah kurku ai bo ngin kurku yo utrai ulang ulah kurku shisha ha ka jem ke jogi utrai ulang se ulah dap ka jing kurku shisha to ai ken bo un hikai yang hi ken kum no bangin ya ha ki an ki jong ai bangin pendam ngin penret ya la de ken ni bolo bo ngin ha se ben duai ben kan pa utrai hikai yanga ba kum no bangan ya ki an ki jong kum no bar sumal ki hukum ge kum no bakan ri ka tin ke jome khna bangan la ngan light na kita ke jing pen shay ke jong ba amen ai bangin duai joble ai bangin pan na uble ya ka ji hikai ke joble ai be bor utrai un hikai ya ka ji ke jong hi iwe khna ma pin so to par pin la gan ban sumali ki an ya ki hukum ki jong ble
Tahu kan khot ke bakhan lai ka ong gum ka ong dalam kirimnya shuntul ngalapan penai ke jing bisyar ka shuntul jome paro dalam ka jong ka shuntul ngalapan penai ke jing bisyar ka shuntul jome iran kam ban plar ikiwe antang ba ka krin jom ka yai ni ahli ka bangila suba ngila kule ngila tip ngila yo ngila biang iran ka ban plar ban samru sikiwe ya ka hukum ke jom blai iki ktin ke jom blai ki an ke jom iran ka ban plar gon iran ka ban yetho ikiwe iran ka ban share ke iran ka ban slong dan fitan ka ban yalap ikiwe kani ke ka ktin jom ka hikai yang ai kam dei ka ban yo tang dei abiang han dei ublai kuntu yang ai piru bangiran ka ban sam ni mikiwe ru dalam kesentuh ngalap lah ya kecing bisyar ke jombe ai bagin pla ya kiweru bagin dia tu ikiweru bau jisu iki bau jisu ulang ublai joki bau jisu yap nam ta joki kei ba kaktin jomle ka hikai ya pi ai ba pi pin sami kiwe kata ni kaktin jomle ka keren nam ta jonga jopi ba kaktin jomle ka kentu ya kecing ka jonga jopi kani ka jia lenti ka jingi boro bor ku ikon ki jomle ka bangi ha ka jia lenti ka jingi idan kami ya kundo shibon ki jing mam kho ya jia lenti ka jingi lai ai ba kaktin jomle kan sumai ka jingi in sumai kaktin jomle in ya kan kaktin jomle bangin pelaru ya hak dia nanti nabi naga kitab provokal naga balai lakan kuno kaba hak lenti tu hak dia lenti ke itu play utrai mau tu ngin ya ke jing play ngin ya ata ke bangin play ya ke jing le hak jong ngin play ke tin ke jong le ke hukum ke jong le hak ke mesem ke jong play ke nginan kam ya ka bangin ya tho le se ki we tu kam le bangin chu hon ta ke ke ba ngayo ke ba pi pi yo nginan kam ne sam no se ki we tu kata de ke tin jong le hikai to kan khat ba khat to khat sao ko agum no ngala shat tuan halakan lenti kijing pla jome kat hakispa barok bai haba ngi plai ka ktin jer bai ngi doni ka ktin jer bai ka ktin jom ka hikai gumna ko ngala shat men halakan lenti haba ngaya akan lenti ke jom bai ngaya akan lenti jong akan lenti ke jing hikai ke jom bai ngaya akan lenti jong utrai ha jing ko jong pi akan lenti ke jom bai don ke jing suk hakalti juga hak don ke jingsuk don ke jingkiman pat hangta ka don do ke jingsuk ha ublai ujongi uai ke jingsuk ha ke jim ke jong japi nama hakalti ya ke jong ke jongpi ka don tang ke jingsuk to ai ba habangi pla ya hakalti ke jongi habangi ya bangi pla ki kam ke jong ye thu shiki weiru ko ki pala be ja ke jingkiman kan dan ya ada kajing kemen kaktin jomli ka ong no ka ong ngala shat men halak lenti kijing pla jome kat kispa baro ko amdan ban amla ban nujol amla ban thau ban nujol ban kiwei ban habangi ya lenti ke jomle katakan jingsuk ka ba ublei ai am kuma katakan perthai ka katakan jing kemen ka bangi yo lingba ka jing sumari ki ai ki jomtai lingba kaktin ke jomle ka ba amla ban nujol ye kispa ho kiba la ban yo ha kane ka perthai te kum ta ko ki para bi cha to ai bangin nang ban sumari ki ai ki jomle to ai bangin nang ban ya kat kum ka lenti ki jomle te khnang bangin bakla no khna ba kata jingkemen ke jonga ke jongpi kata jingkemen ka ba ublai u ai kata jingsuk ka ba om kuma kata perthai ka ai ong ujisu nga ai manga nama ka kren jomle ka ong na ka provob ka nang ban ningkong ka khat ki ba life ka ong kumlo ka ong ba suk uta ubriu wa sas ko ka tin juga unyo song ka suk uta ubriu wa sas ko ka tin juga unyo song ha ka suk un long jai klem shapting ken ya ke ya ka basniu kata ka tin jom li ka uta wa sas ko ka tin juga unyo song ha ka suk klem shapting wa un long jai klem shapting ya ke ya ka basniu nama ka basniu hi kamla banle danbor halo jong kita kiba kongo bat kiba shaskor ya kaktin ke jong blai itu kaktin jong blai ko ang na ka sithi ke jong post ki nong rom ko nong bala di khon ba khat nyo ko ang lo hak bat kilimti hak so hama ba bat kaktin jong blai ko ang lo nam ta jong a jong pi ba blai ong habangi ya kat kum ka lenti ke jong blai udan lemat ngawat pi uyai di uyai sumar yak chim ke ja ke jong ko ki para bita la ngim dan ya ka krin ke jomblai la ngim suma ki krin ke jomblai habangi ya ka krin ke jomblai ko ong naka sithi jong poch ki nong rum naka nong balai khan ba khat nyo habangi ya ka kim ka lenti ke jomblai ko ong kum no but
bat ya ka lenti ke jing suk kim shem la itu haba ngim na ni ka krien jom le ngim sma ni ka krien jom le ngim ya ngim pin ko ngoi le ngim pin dam la de ngim pla ya ka krien ke jom she ki wei pat ka ha ngim dan ya ka jing suk ngim dan ha ka lenti ke ka ha ka lenti ke ya lenti ke am dan jing suk na ngim te biru kata ka lenti jo ka jing suk alam ko bakum no ki breu kim te ka jing suk ade ka hang no dan ke jing suk ki breu ki prakhat ke jing suk ade ha spa kibri ki prakha ka jing su kadai ha ka jing soba kidan kibri ki prakha ka jing su kadai ha ka jing bua jing di kibri ki prakha ka jing su kadai ha ka jing le kam au ya nai kam dai ka ki pra ka jing su ka ba shisha ka dai gen ha ka krien ke jong lai ka blang ani ka bible ka bangi ka dai hang ni dan ke jing su na ka ta jonga ba nam ta jong pi to ai gen bangin suma re ka krien ke jong lai in ya kat kim ka krien jong lai na ma ha bangi ya kat kim ka ni ka krien ke jong lai ka bible ka ba ngala shat kemen kacing kemen gadan bat kacing semua bha gadan namar kamon ke jong blai gadai ke bha ke ba pen semua bha bat ke ba janai to khat ke ba khat san ko angum no ko ngan perkhat haki hukum jong me bat ngan khmi ye kilenti jong me ka sam ke ba dingkong ke ba angum no sam ke ba dingkong ke khat ba dingkong bat ba ke ba ki dan ki real ki ba ya kilenti je ki bamban kiba shong ha ka jing shong kiba khiban bat kiba sla bat kiba hok no kiba yang ha ka lenti kiba hok kiba ya kiba man bat kiba shong ha ka jing shong kiba khiban hembai ka lenti kendai uta uba hok lan uta uba ngai uta uba sumai ka an ke jong ble uta uba ngai jong ble wa ye jong ble kho jong ble ulong no ulong ha ka khot ba ulong kendai upar khat snya sni ya ka hukum ke jong tai bat ha ka hukum utrai gen upulek ya jong ka por amen te katan kam yang ba ye phir ko ngan perkhat ye ki ha ka hukum jong me bat ngan khmi ye ki lenti jong me ngan perkhat ki hukum ai ngin perkhat ki hukum jula wen no ki ngan jing perkhat ka jing mu perkhat me ki jing khuslai ka jing shap ting ye ki jing perkhat ki wei bat ki jong ni ka do jing perkhat ki wei bat jing ki ki boro ki jong ni perkhat nei perkhat ka tin ki jong blai snya si plej jing mut ye la di ba ka tin jong blai pen be ye la di hang ta pin system ko ki pala bi ja ko blai udan kajing suk kajing kemen berai na kam ta jong pi kum no ngin pin khoi la jong kajing yan ti ke jongi tang ta ka tin ke jong play ngin ya ka tin jong ngin pule borobo ka tin jong play ngin sumai ka tin jong play ngin plai ka tin jong play bat habangi ya i trai gi kta i dan hakana no jakaru ngin per khat ken ya ka tin ke jong play amen wat ai be na khani ke jing mo jop khat pi kan pha kan klat no kan ja ka tin jong play na wat tang su ja lang ni ka tin jong la da phim per khat ka tin jong play ka phim per khat ya ka tin ke jong per sai kan per khat ka tin jong baman kan wan rong ka jing khuslai kan wan rong ka jing ataten kan wan rong kita ki jong ka ni ka do ti kum ta ko ki para bija bangin light na kita ai ngin per khat snya si ka tin ke jong play khra de ka tin ke jong play bat ngan khmi ye ki lenti ki jong me utrai ong to ya ha ka lenti kum no ngin ya o jisu long ka lenti ai begin khmi gen ya ka ji ha ka ha ukris ha jisu no ulong mo o ka lenti ka ji ya lenti ka ji dan ka man ya ling ba jong wi dan ka man bu ye wi dan ka man ya ha ka ji ya lam ti ka jong ko ki pala bina borobor phai shagalenti ke jong play borobor ya shagalenti ke jong play ka wei na play ke jing kwa ke jong play kata ka dei ba u play kwa tang bagin ya ha galenti ke jong ko ngin buot ik din jat ke jong ha ke jing ko jingi borobor to ka ba khat ka ba khat do ko ong no ngan pin so bha ya la de ha ki ai jong me ngan dom klat ke tin jong me ka ni ka dei ka don kam tam hato pila jipet sobhan em yala de haki an ki jong play pila jipet sobhan em yala de akhwat ke jong play pila jipet sobhan em yala de akhwat ke jong play kasam ko balai kunyo ko khat ko sa ko to pil sobha hak to pil sobha yala de ro akhwat ke jong play te ka jing kular ke jong play ko ba ki boro kiba ubleun ai ka tingo jing kwa ron ke jong to pil sobha yala de ro hautra de ubleun ai ke jing kwa ron ke jong kata kata ke jing kular ke jong play ni don kam ban bu ke jing kli nga kwa ban ong ka ni ka por ko ki samla bi jong a ki khon samla ki jong trai ki khon samla ka sa kwa ban ong ha ka ni ka por ta people sobhan em yala de ha ki an ki jong play people sobhan em yala de khwat ke jong play yo se people sobhan ta ka por thai people internet yala de tang na jrong people internet ya ka por thai Piriam pipin bhabri la de tang khmat jong ka perthai
oblei umkwa kita kijing pin bhabre kijing itanat kriam ki baik ki jaupi mentale ki breu ki karyam ka baik jang ki breu mentai kelasang ishir khai habang perkhat habang puson kam dan chu ke ka pin smobha hakmat ke jong breu pat hakmat ke jong play kham tam le ki riam ki baik mentai ki mlong chu ki ba dan akor ki ba dan buram ka tin play kap long chu ka ba khoi abang gadi kam no su ba khoi ka ya ka yang kum ta te baro na ke jingli ka ba ka ban dong hakani ko kham ta nam ta jong ki khon samla ki khon kirsan ki khon ki ba e ki jong le ki khon ki ba nge ki jong le ha to pi ju pin so bhan em yal de khmat ki jong le baro bor pi ju pin so bhan em pi ju yan em ka lenti ki jong le pi ju sum man em ki an ki jong le ya ki tin ki jong le pi ju plan em ya ka tin ki jong le shaki wei pan na kwa ban kan nam ta jong pi ki long ka me pi ju pe so bhan em yala di hakmat ki jong play pi ju so bhan em hakmat ki jong pi ju pen dem hakmat ki jong play na kwa ban kan nam ta jong pi ki rong ba pi ju pe so bhan em yala di hakmat ki jong play pi ju pen dem em kwa jong play boro bor ko ki para bi chunga ke ka ba pen so bhai u play ire yi ban tip ya kata obe so bha ta ki ka riam phong ka ba shaban obe so bhai ka dot ki jong pi kwa ka dot ki jong pi pin ai ke jing mane pin ai ke jing shakri pin im ke jing im ke ba khoi bat ke bai dei bat ka mon ke jong le ta ka ding ba pin so bhai om le dwa ka wei ke jing long do ke nom la bat pin so bhai om le ko ki pala bi na ai ken ba ka tien ke jobe sumai ka tien jong le in sumai ki hukum ke jong u in ya kat ka mon ke jong u ba in plai ka tien ke jong u bat uble udon ya ke jing suk ke jing ke man inya ka jing su ka jing kemen ke jo inya ka lendi ke jo bat ko ki pala e jo ai ke so bha ora bor hakmat ke jo le ka jing so bha ka de ga ta ka pangi em ka chi em ka bakin jam sim ko ai de ka ko ma jo anget kam ko ki pala e jo ble ni un kur ko do ya ka chi em ko jo pi kum no bagin la ke ya ka bagi sumai ka tin jo le kum no bagin la so bha ya de ko jo le ta bagin ta ka ma ba ban dem ka jing duai bagin ta ka ma ba pule ya ka tin ke jo Blay dia berkurku ya kecil ke jong pi wei ting ba jong ni ka step ting ba kan ni ka tin ke jong blay blay nyo la jong ka buram pat ngangai scam ko ki pala biasa banyak duai lu ba blay nang yo berkurku ku doi kecil ke jong pi ba nang yai san na ko ki po sakoi pat ka por ye kirma jing duai ke jong pi na ba kan ni ministry ke jongi nam ta bang yo bet sam shui ka tin ke jong tin ya pa sam le ke jing duai lam la kurku ting ke jong me ko pa jing ba hab leng ba ai ke ni ka por ka ba ko do de bang yo ben phai sam ke bang yo ben pusan ka tin jong me ko ta bi ba da kum no ko ta bi ja bang ko ngo ki an ki jong me da kum no bang nya ka ti ke jong me da kum no bi sumar ki hukum ke jong me ko ta bi ba kham ta le bang ri ya ka tin ke jong me hal ka jong ka dron ka jong ka dai ba khna bang nginum ngop no nginum sha riam no ha ka ji pe chei jo ba man ko ta bi trai be jong so em ba ai ke ni ka tin ke jong me ko ta ya persian mami kota kita bagi nang lang kota ban im ka jigim kota ka bay de khat kum kam har kita kham ta le shimti mame ya kan ko ni nam ta ni ke man para bi jo kan kota bila ki bas so ki ba pudiang ka tin ke jame kota bila pra ya rab ki kota bila bagi nang san ki nang ye san kota ki nang ye ki o ki long sem kota bagi nang lang kota ban rival sumai ka hukum kota ki nang plai ka tin jo kham ta le ki la ba so bha ya la de kon ke chap ku mame ko pa ka family ke jongi ku mame ka ki ke jongi ku mame ki khon ki ti jongi pan dam mame jong kam ji ba kham ta le to ai body ki kota bikin la ban job kin la kota ban yang scam kota bija halal kinya sia kan ti ke job kin la ban job kita ki jinge le ki bun je pa wan thom body ki ji buri kur ma me kan ki por kota bila na ai ti kan buti tang sha me kota milang play ba khra bode play ban bo play ba khra bode halal je ki bro na ai ti kan buti tang sha me ba tang sha me so pa jing doi juga mai ni bora ta ni ji su na doi na da halan ta se ba amen boleh nya ban kur nam ta jong pi bora ki ban para bi juga boleh i pi bora amen